ïa phi ki paralok parajor, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingpyntip ba kan don biang ka jingïakop khwai dohkha kaba la ju pynlong teng ha une u snem, bad ba bun ki paidbah ruh ki la ïa wan ban sakhi da la ki jong ki khmat ha ryngkat ka jingïashim bynta ka jong ki. Te nga tharai sien ba phi la ïohi ïa kane ka notice, ka jaka phi la tip lypa, ym donkam shuh ban khana. Te khlem da pynslem ïa ka por, to ngin ïa peit ïa kane ka notice khwai dohkha, lano yn pynlong ïa ka. Ka jingïakop khwai dohkha ha pung u ma Sarki Phawa, kaba don ha Tuber Chokchrieh, East Jaintia Hills District. Kane ka jingpynlong ïa ka jingïakop khwai dohkha na ka bynta ban pynmih pisa fund ïa ka Ambrose Memorial Secondary School, Khliehriat, East Jaintia Hills. Ka tarik yn pynkhwai ïa ka ka long ha ka 16 tarik Naiphad 2, 2023, ka por sdang naduh 9:30 mynstep kan kut haduh 2 baje janmiet. Te ka bai tiket ka long 3500 shi rynwiang uwei u khwai, bad ki prize ki long kiba itynnad haduh katta katta. Haduh uba nyngkong u dang ïoh 10 lak 1000, uba ar 10 lak 500, uba lai 10 lak 300, uba saw 10 lak 100, bad uba san un dang ïoh 10 lak. Hadien nangta uba hynriew un ïoh 4 lak, uba hynñiew un ïoh 2 lak, uba phra un ïoh 1 lak, uba khyndai un ïoh 1 lak, uba 10 un ïoh 1 lak, uba 11 un ïoh 1 lak, 12 un ïoh 1 lak, 13 1 lak, 14 1 lak, 15 30,000, bad kaba 16 20,000. Te hadien nangta phin ïoh ruh ïa ki consolation prize ki long kumne harum. Ki consolation prize ki don kumba haduh 20 tylli, kata 10,000 marwei. Te nalor nangta phin ïoh ruh ïa ka lucky draw ha katei ka sngi, ka dei ka first prize ka jong ka, ka dei ka brand new Alto K10. Kaba ar un ïoh 50,000, uba lai un ïoh 20,000, uba saw un ïoh 10,000, bad uba san un ïoh 5000. Te ka dor jong kane ka tiket ka long 300 shi tiket, 500 ar tiket. Te nalor ki dohkha rim yn theh thymmai sa 18 kwintal ha ka 8 tarik Naiphad 2, 2023, ha ka por kumba 10 baje mynstep. Yn pynkhwai ïa baroh saw tylli ki pung. Yn die tiket naduh ka 15 tarik Naiphad 2, 2023, ha ka por 12 baje shiteng sngi. Ym shah ban buh jaka da u dieng ne rwiang, ngin ai da u temporary sticker ha ka por 12 baje mynsngi. Ïa ka por weng ïa u temporary sticker yn sa pynbna na ka office. Shisien ba la dap ki prize ki rawon kim don hok ban thaw kulmar. Ym shah ban die ne dih kiad harud ka pung. Te tang kata ka notice ka la poi sha kaba kut. Te lada phin sngewthuh phi lah ban contact ïa kine ki number ki don trai. Te tang kata, khublei shibun.